Follow Projol, Krishmon Yang, so she say ni kapor gujong pi ba pi join nang hakani channel. So she ni gnu yang wal pi man lakas mi tab video mo man lakas pi page Krishmon tim mentas ni ngan khubor ko best bar da jong pi berkata kade nam ta jong iwei pi compare pi dei ki batre yu re kane le se kala apni kalat kabun da jong pi ban kham pan bhai ka kamai ka ji na da jong pi tibat kani ka dei ka recruitment drive ka lawan ra pi da ka MSSDS kani ka dei thik taman chu yarap pi ba pi la ban sungu thu ba pin tip ha span ji ni ki lat ilenti kung pi la ban yo kamai ka ji ka ban biang ka ban kham biang le se na ka ba pi tre menta lani ru ban persang yi ki yu pat ki lat ilenti ki ba phim na kham yo ko ki pat ki por te kani ka lat ka ba phin yo menta lingba jong kani ka MSSDS kadai ka ba phila ban yo ban tre shabar lani shata kiri om tang ni ri jongi tenre shabar ka bamut ki donru ki ba phila ban tre shabar jong jela ki donru ki ba phila ban tre shabar jong kariru ki bikin thup kum ha po New Zealand, Germany, Japan, Singapore ba ki kiri ki ba kin thup ya ki jing tre kam ki ba bon rukom namar ba hakini kiri kadon ka jing lese kat kom jing so thu go jonga ka di jing la ka jing don kam ni jing duna kata kalat kelenti ya ki bon ki parlok bakin le chathi ban tre kam badru akju ko por bakaduna lese karukom ki nong tre hakti ke jaka ki badan kam ki badawa bha ya ki nong tre ya kita ki expert lene ya kita ki ba tre sngiru kumju na kani kari ki jongi bikila ni tre ste ki bakenthub ki kam tribal ki kam oddo ki kam sok dukan ki kam khapsnyu yure ki kam nos yure ki kam ki bon ba ki bang nganum la banjer ni se pej jakani ko ka ni ka jungpeni ki keteng ki list jong ki jat kam ki bon ba ki bang nam pani phi menta tenre ki bang skwa phin su thu ang ni ka long ba kini di kilat kelenti ki ba nakalyang jong sarkar kani ka del ka MSDS ka de kabala peniaj lani kabala don hangni na beta ban plela plenti phi bat khnang ba phi phila ban su thu khamba khamshai ya kita ki rukom ki pher ba sarkar ka le ban wan ra ke kam ka jam na ta jong phi te ka penong kini ki recruitment drive na do mentak sngi kani de kha nyu tarik jong banai bar ar phom riu ar jar phom riu bar kan ya kini ter hadu kumba ar phusar santrik e ngatrai ka hadu ban adap ye kani te ngan chu ngan flash na ka screen ni kini ki details bro khai te ngan chu puli ni kumba kilong khnang bang kanirap hai phi ladam dei phi ru itai ba ye thang jong phi ki bakwa ban persang ya kata ka kamai ke ji ba khampher om e tang hang ha kani jala jongi thinrei shabar jalal ni wat shabar ri kumju te baling ong kani number ba kadi kalat ka ba bal kabu ba khampher number ba kamdei ka jingle ka badang thama inde la jule teng min sharu de teng min chwa ka bamut la jule man kapor kidan ki nos ki batre kita ki ba ajing sumar hakiyeng ki sem lani kita ki health assistant kuman ong no bat ki caregivers kuma ki ong ten pareng kila let chiti jakam kidan ki baladon ha Japan menta ki bala pendap ki jing puli nos ne ki literature te kidan bedar Germany bat ki we te bat kani de ka lat kelenti no jong phiru ba phila ban de e kani mo te ngalayo e kani ka we ki jing tho ni we parlok jonga ibadon ha khate ki jakai batre hapo jongani ka organization hapo jongani ka society ti gani ka de Meghalaya State Skill Development Society ka ba wan ra pi kani ka recruitment drive mo but ka de pat ban le ban lani ban ai phi kini ki kani kalat klenti ba phi phila ban long kita ki nong tre hagi tu ki ri hakini ki jat kam ka bo pher to kani ka bang le hangni ka ban pni phi hangni ka bang ayo ini ka poster hangni ka de bet na ta ka East Khasi Hills West Khasi Hills Eastern West Khasi Hills but ka South West Khasi Hills district ti yakini ki badon hapo jong kini ki district bo pher village kini ki center bo pher ki bangan sabatai pi ni ngap ni video hadu banakut ba phi phin tip ni jaka phi phila ban leng kanang ba phin leng nyo wood hi ra ki certificate jong phi ra ki experience certificate jong phi ni kanu no jing nang jing tip jong phi ki pass certificate jong phi ne kanu ban pin shisha ya jing nang jing tip jong phi be di jing lese ka experience ki jong phi ki ba phi phila don ha ka tuk banta ba phi ka ni ban tre te kani de recruitment drive la khot smu bha ya baro ban wan ba khlam phi phila ban wan ki la klenti lingba jong ni program hapo jong ni program phila ban yo ki jing hikai bar ka training kumjo nang ta phila ban yo ban thep kamru shabar ka jalla lani shabar ri kumjo kumanga ka do ne bar ka jing ka do lenti ru ha ka la dio kam yo jam bat ki we tele P1 hakini recruitment drive ko upload game SDS pinyo ekata
Te, na beta jong kitu pat ki bakwa bani bantre shabar. Kini kide ki partners ne ki company ki beper lawan bani esro khtilang na beta jong kane. Kani kide ka kini kide ki recruitment partners ki badon ha ki bentai beper ni ki sector beper ki ba kentup ni Asporia, Navis HR, Axel Skill, Barbecue Nation, Ajit, Satya, NSDC, Tucoms, Lulu, pat kiwe dai baklam la ban penilut hang ni thendai kini kide ki recruiting agency ne kila bandai kita ki badan ha ki sector beper kemangan chuong no ki IT sector bat kiwe ki bala ban play lat play TP kila deb don upai ka ya ki rukom trekam jong ki ha ki tu kiri baka pensuk su ipi pila ban yo ya ki kumanong no ya ki permit lagi visa lani ya kiwe ru khnang bakan pensuk ya kali jinglet jingwan jong pi shi tu ki jaka ki kam ki balai hang ni kowe hadian kowe ngan peni ngan keren hang ni kuma pi lang ni po screen ki bakan top ka hotel management ki home care nurse ki electrician trainee, mechatronics technician ki trainee nanta ki nurse trainee ru pila banyo nanta ki car mechatronic technician ki passenger vehicle ki bamud pila banyo ita ki kam mechanic ru pila banyo ki commercial vehicle technician lamu ki batray mechanic ki commercial vehicle ki nanta ki staff nurse ru ki dan mechatronics technician commercial vehicle mechatronics technician ki logistics nanta ki driver ki bala ban tray ki kam tribal ki banyak truck ki heavy vehicle ber ki way ki network specialist virtualization IT service specialist nang ta ki hotel management nursing nang ta electronics logistic accountancy IT assistant nurse hotel management kum ki ba shed kita ki ba shed jingbam lani ki ba shed kini ki jingbam ki restaurant ki way lani ki ba shed ruti shed kapu bat ki way lani ki restaurant manager lani ki hotel manager pila ban lej nata ki security guard pila ban lej nang ta ki caregivers ki care workers pila ban lej nang ta ru ki enrolled nurse ki registered nurse food and beverage ru pila ban le nang ta ki front office ru ba pila ban chong front office lani ki front desk ki bala ki ban long ha ki offices ba ki office ki ba per le pinang li tang ban kren paring le ogla ler ba housekeeping ru dan cashier ru dan sales worker ru gi dan nata air conditioning technician rudan le phide ki ba nang ban chna air condition ong electronics be ki ru phila ban le kani ki welder mo kitu ki ba nang man tray welding ru ya kita ru phila ban persang ki forklift driver ti ba nya ti kali ban kit jingkit mar kitu ki long ki electrician ru phila na ki cook ru phila ban apply nata ki electromechanical technician ki factory operator ki kitchen and food production nata ki assistant manager ha ki supermarket departmental store ki fresh food nata ki storekeeper nata ki customer service executive na data entry staff ki ha po ka IT sector nata ki North Indian cook ki Chinese continental kitaru phila ban yo mo nata ki sushi maker ula kila pidon na ju pi nata nong oddo lani ki butcher ki nong oddo ya kataru phila ban pursang ki fishmonger ki nong di do kharu phila ban yo sweet maker lani kita ki ba shna mit shna chocolate ba ki way confectioner nata ki bakery chef pastry chef and many other roles mo ki spa tali ki ba phila ban yo ite ki jat pu ki jat tem kot spa hunde ki phau tali ro le se mar khamla ban bulut hakani ki list en re la philai hang tu phin yo i lut phin yo mat lut phin tip lut ke ba phila ban yo na ki tu ki jaka bat ke ha kanu ke benta kata kasap jong pi kasap phila ban le ban tre ha ki tu ki jaka ha ki rimo te kini bat ki tarik ki ban batai phi man tapat ha kinu ki tarik ba phila ban le bat ki phone number yanu ba phi phin phone khanang ba phila ban sungu thu bha phinyo jikte bha ha ki tu ki sngi mo te apo ri bhai kan long ha ka khanyo trek ha khanyo ha ka arpu ei baru arpu south trek jong banai fem kata kan long han nong po district library kadai mentak si khanyo trek le phipet mentak sngi ngapte bla kan nang plane em kata kan phinami yo i ni video ten ring kermen kan long phini i kata tinang ta ha umling kan long ha arpu trek le phimes nong po le umling ha arpu trek banai feb arja pun riu banata bharbang pat ha ka south trek jong banai feb arja pun riu nang ta de kan wan pat hapo Eastern West Khasi Hills district kan long hapo kinshi ha khat khnai tarik ki bru laste lapo like thian yi Eastern West de ha khat khnai tarik hapo kinshi kin long ha khat khnai tarik lende ha arpho tarik kan long ha mai rang ti arpho tarik ha mai rang
khakne trek de kinchi nang ta khaw hapo West Coast Hills district kan no ka arpun riu trek nong ston kan de hapo DP jong DP Tech Society kan no ka arpun riu trek but ha motion road pat ka arpun nyau trek jong banai fam tia South West Coast Hills district pat kamau kerwat pinyo kan de hapo GCIITS training center kan no ka arpun South trek banai fam but harani kor pat ka arpun nyau trek banai fam te East Coast Hills pat phila banyo hapo sora ka khat knai trek banai fam arfu trik benai feb kade ha maulai arfu trik pat benai feb kade Shillong DB Tech tikini diki tarik nganbul ni ba phi phini screenshot ba phini bu jing kan mau khnang ba kala bani rap da jong phi lada dei ba phi phim don kam don jam le phi sung thu ba phim yo phim pat yo ka kam ka jam ka kamai ka ji ba biang kani ka jing persang ka don kam na ba jong phi what complain what ong ba kani stang kan no lakut ha ban phayeng kani ka bam yo on dalai satang thep ni ko ka at ha po Instagram ki bon bagi ba complain ki hana kanite bamentoi depois ta sakabasiu tag sakabasiu bai bam bai di lalut adis la yo padem kai rek tin tak dau persang bet ka complain ni bisa kut haju persang dak balik nala di wood persang shimi ti sin jam shimi gitu ki sin jam ke phi don kam ban shim nang ta don kam complain hadin lele tin rei la da phim shim la shimi ti sin jam phim shim la shimi ti rai don kam da jong phi ndai phi complain pat ti kata ti kan pendu jing mentoi na bata jong phi hi shimat tin rei kita ki shimi sin jam ki bayat shakman betur shakman kini yo so jong jing job kini yo kita ki jing ya ka experience ki jong ki la de ba poi du to pot ba lese shubu la da haban wan phai do ndai ki experience pat phi phi wan ra na shate kala long kham tam mani ki pat ki badan hang ni po jela ki ba kham pois nu shunuru te persang le call ini number ngan bu ini number ke screen ki ba ngalayo ini number ru kerpang ni kini perlok ki badan MSDS ba phi la ban phone nabta East Coast Hills phone ini number nabta West Coast Hills phone ini South West Coast Hills new number the East and West Coast Hills ru phone phone ini number per kumjuru ndak ribhai ru phone ini number kram ban yo iki jing te kham nia Kulis bom palok sekono bhi ko pak video ngakan men bakani video kanira ban aikam lam ta junu ru jongno kan pen poi pareng yanur yanu yo lesi kan pen kelalut ya ka rukom im go jong phi wei phila poi sikini jakai ba khampher ki ba phila ban yo kamai ru ka ba khamba kulis bon sekono me bhi ko pak video thank you